Ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba nga la ïoh biang kum kane ka lad ba ngan ïoh ban ïakynduh biang ïa phi sa shisien pat. Ka burom ka leit sha U Blei Trai Kynrad jong ngi ba u la pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long. Paidbah, nga wan ban ïakynduh biang ïa phi sa shisien pat lyngba kane ka khubor. Lehse phin sa ong kaba sngewthamula kaba ngi ju ïohsngew. Lehse tang khana puriskam ba shu pynbyrngia. Hynrei tang uba lip ba lap u tip ïa ka jingshisha. Ma nga ruh ngam ngeit satia. Hynrei ba bun ki briew na shnong jong ngi ki ïohi ïa kawei ka jingthaba kaba i phylla haduh katta katta ha ka por mynmiet, kaba ki la shim mutdur ba u dei u mawlynnai jong u bseiñ. Ka don kawei ka longïing kaba dang shu shna ïing thymmai haneng jong kata ka krem kaba phi ïa ithuh ba ki dei kiba ju ak ha ki YouTube video, ki dei ki comedy skits jong ka Lam Jingshai Channel. U kpa jong kine ki khynnah u la lap nyngkong eh ïa kata ka jingthaba jong kata ka krem ha ka por ba u mih leit shabar. Ynda u rung ha ïing u ïathuh ïa kata ka jingïohi ka jong u, ym don tang uwei ruh uban ngeit. Ki ong pynban, phi bakla ba phi la peit mobile palat. Te phi la shu ïohi bakla, kumno ka lah ban long kumta? Te haba kim ngeit u la shu ong ba kin ïa leit peit hi, hynrei hadien ba ki la ïa mih lut na kata ka ïing, kata ka jingthaba ka la jah noh, khlem don ba ngeit shuh. Ki ong beit ba u la shu bakla. Kata ka miet kaba la long sangam sat haduh katta katta, ka jingdum slap ka la long kaba jur bha. Te une u rangbah hadien shiteng miet ba u sngewsahnud, u la mih biang shabar. Hangta u la ïohi biang ïa kata ka jingshai. U la kyrsiew lut ïa baroh bad ki la lap shisha ïa kata ka jingshai bad ka jingthaba kaba la i phylla haduh katta katta, kaba ym nang shuh ban batai ïa kata ka rong kaba phylla kaba mih nangta. Ka jingshai kaba ym nang ban batai, kaba la long kum kita ki bilor paip kiba bun rong. Nga tip phin ym ngeit ïa kane, hynrei ki la ïoh ruh ban shon dur. Tang ba da ka mobile pat kam clear bad ym ithuh ithaw bha. Kane ka jaka ba nga ïoh ban ring video ha ka por mynsngi ka dei ha kine ki jaka ka don tang ki krem suda. Ym sngewlah ban ngeit, hynrei ka dei ka jingshisha. Te ngam don ei ei, tang kine khyndiat ki jingpyntip. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh na ka bynta ka jingïeit kaba kordor tam eh ka jong phi, ba phi don ka mynsiem ban kyntiew ïa ngi kiba rit kiba ria. Tang kine, khublei shibun.